Ki paranong song kari kublay. Hakini kisngi kari jongi kamat iu slap na kawai ka benta sya kawai pat haman la kithain hapo kari. Ki don ki jingle niam ki bapher hadu ka jingle niam Dipawali bat le se ki long shua jongi ki la sandur lupa ya ki ayom ka long briu man briu hakani ka rukom khnang ban omdon ka jing thali haka imlang ka salang. Dangshen ngi la rakhi bun tali ki jingle niam ya kalengku sngi kha ublay Krishna la rakhi habaro kawai kari India. Ngila ban muddur ya ka jinglong bakhrau jong u hadu kini kisngi ki hajar snem menshua kani ka letniam kala wanra ai ka jing sngo khut ka jing ai mensim bathmai ka bor ya baro ha kini kisngi na ki jing e ka bangimat bat yo ka jubab na ublay Krishna wan hapring kini shibun ki jingla jong u kidan ki khep ki bauja ha ki ki jing sawa ka perthei kum ha kinong ap masi ha ki masi hateng kum ubaput bisli kani ka jinglong jong u ban yadei bat baro ki benta ka jing im ka bom yakot bor batno ru ka dei ka jing punkup bor ya ka long briu man briu kum uwei na ki ba hapdeng upat ba uban longpat ka nuksa habakren shaphang ka jinglong parlok mano bala ban klet ya ka jingjia hasadama war hapdeng ka jingdon ki babun ki bala ula shim kumu nong yalam ya ki shipai sha ka madan thma hateng kabara ya ki lumba kabara ya ki pliangja kabawanra buram manla kapor bat deina kani ka daw nga kwa ban kren bat phi hangni yaki arngut ki mohans uwei ubaphu samkhi usudarshan chakradhari mohan bat uwei pat daki jingpin methei pataka ba itnat ucharkhadhari mohan usudarshan chakradhari mohan ubami na karut kawa yamuna bat yat lengba ya karut ka duriau ba ha Gujarat ban shong ban sa ha ka nongba ha Dwarka bat lakha yo mohan ha ki rut kawa yamuna bat penkut eka jingim ha Delhi ki hajar snem menshua usudarshan chakradhari mohan ula pendan kam ya ka jing shemphang eka kamram ka jingla jong u ki jingmut ki jing perkhat jong u ban light na ki thma bat ki jing ya ka ja bat u chakradhari mohan ru ula jiet eka lenti ka jinglait luit na ka benta ka long briu man briu ban penkup bor ya ki jinglong tan rai ki briu bat na ka benta ka ni ula ai ka jingmut ka jingyale thma ka jinglait luit kani ka jingkala ka bala penlengo shikadai ka perthei hadu kini kisngi bamenta lakalong ka jingdon kam ka jinglen yeladi ka jingnang jingtip lani ka jingdon kam ban nangya chaprang hapdeng ki at ki them ka jingim ngila ban yo jingmut na ka khubor ublay Krishna bat dei na ka taka daw bala tip ru yu kum u jagat guru Krishnam vande jagat guram kumpangidang yakren yaki jingle niam kari India kadang penkre ru yakawai ka jingle niam bat baka perthei baro ka yakren yakata bat kari India ki paranong shnong kari ngamut yaka lingkhu snem kha bashispa sanpho Mahatma Gandhi ka artarik urisau ka snem 6000 praspa anrup khandai ha ka rut kawa Porbandar yaka balatip mentakum ka kirti mandir amdei balakha ya ubriu penban yaka por balajia ha kata ka jaka ka yeng ka barit ka balawanra ka jingkala ha ka thup ka longbriu manbriu bansa ken mau kawai ka baju yaine bha bat Mahatma Gandhi ha ka bayai ringkat bat ka jing im jung u ka de ka jing shakri ka jing ubi ka ba udon ha ka kam ka jing shakri jung u ka jing khmi bnia e ka jing im jung u baro kawai ka pen i ba ushakri ya ka imlang ka salang ka ba kendu e ka jing sngo pher ha ka jing longbriu ha ka ri South Africa bat ha kata kapor kani kamde ka kam ka bret ula shakri ye kinong belasngi ki bala sha le ben ha champaran bat kinong tre ha ki karkhana ki bomshem la yo e ka bainong badei hong ula shakri ki baduk ki barangli bat ki batlot bor bat ula nyo ba ki jing shakri ki baduk batngan kum ka kam bakrau tam ha ka jing im jong u haka ba yadei ba ka jingpang blood bile ne ka badon ka jing set akasnam ula don lem bat kini ki bayo e ka ni ka jingpang ka balong kum ka nuksa ka jing shakri jong u yaki ula hikai omda ka ktin Henry da ki kam Mahatma Gandhi judon ban ai ka jing shakri jong u yaki omtang ba ai ka jing shakri Henry upen pawru e ka jing hun ka mensim ba uyo na ka ni ka kam ka jingmut ba shisha ka jing shakri ka dei ka bahab ban le ringkat ka jinghun ka balatip kum seva parmo dharma bat kani ka jing sngo la ro ban shem ha ka jing trei jing shakri kum ka swantha sukhaya
Ngila ruban sngotu bahaya kani nakajing im u Gandhi. Mahatma Gandhi ulalong kasur nakabenta ki babun kinong India. Henry ka rukom ha ka longbriu manbriu ka ba udon kala penlong ya kasur jong u nakabenta ka pertehi baro kawai. Nakabenta Mahatma Gandhi ubriu bat ka imlang saalang ubriu bat ka longbriu manbriu kidei nakabenta jong u. Lakalong ka kper Phoenix Farm ha Afrika lane ka Tolstoy Farm ka Sabarmati Ashram lane ka Wardha ha baro ki jaka ha ki rukom ba pela uju banjur ban penlong ya ka imlang saalang ka bay trelang. Kalalong ka jingyo bakraw yanga ban yo kanika lahat ban ay buram bat le buram ya ki babun ki jaka badonkam bayadei bat Mahatma Gandhi. Ngala ban ong bau Gandhi ji ujuban baharu hakikam ki kenhun balang kumju. Kani ka mensim ban syakri hakikam paitba ka donkam ban wanra ha ka jingim bashisha jongi. Lengba kani kande ka jing syakri ban ai buram ka bakraw tam ya Mahatma Gandhi. Kini kilat kilet kiwan bat ngila ban isnok ti lang kumju. Henry ka shispa san posnem u Gandhi kan shuwan kan letno hato ngin ailat ya kani. Ki parari jonga baro nangi ngidon kam ban perkhat bat keli yaladi. Shut jabieng bat yakren yatai. Ngidei ban isnok ti lang bat baro ha ka imlang salang bat kum kibriu. Ka ka jing persyang na ka benta ban no senyang klem da kain na yunujor ya karta ka jat ka kenja kentay na shinrang kishnong nenong ba ki ki kam bangin sedang ban le bat ka jingitre lang ka don la ka jong ka bor. Hakini ki jingraki baro ka wei ka lingkhu snem kha ba shispa asan po Gandhi ka day ban don ka jingitre lang bat ka jing syakri. Hato balay ngim yami ban yalit lang syabar. Larangi don ya kakenhun ya lek kai football, ngim day tang ban kut hakabay lek kai football. Henry ngin ai ka jing syakri kat kum ka jing hikai u Gandhi. Hakakenhun kilong kimi jongi bala tip kum ka ladies club, ki kam kat kum ka juk kindang yai terekam. Henry kilong kimi ru ki de ban lek ka kam syakri pait ba ringkat kum ka kenhun. Anla ban lek shibun ba ki kam, lum ya ki kot barim, ya sam shi ki baduk ban senyang ya ki jingnang jing tip, bat ngangej. Hakari ka ba shispa laipo klur, kindon shispa laipo klur ki jing angnut ban sedang. Amdon put, ka ka ba wan haka jingmut jong pi ka ba bha, syakri bait, da ka jing IT lot ban yok mahat ika jing suk mensim ba pela, lane ka swan sukhaya. Ki paranong syungshnong kari, kindiat banay man syua ngalalit siya Dandi ha Gujarat, ka satyagraha ka Dandi, kadi ka way ka ba donkam ban kanmau ha ka jing yale like lood. Hadandi ngala plepat ba ka ultra modern museum lani ka jakabu sa kenmau bala ainam sya Mahatma Gandhi ngada kentujur ba pinlet jingo ka jaka badon jingya dei bat Mahatma Gandhi kala banlong kanu ka jaka kum ka Porbandar Sabarmati Ashram Champaran Wardha Ashram bat ki don ru bun ki jaka ba ya dei bat Gandhi ha kanong ba Delhi kumju baraba pilet chikini ki jaka da shondur batru bu yaki haki social media bat ki kattu katni ki jingtho ru halor kita ki dur ban ai mensim yaki wei ki jing sngo ki bahapo ki jingmut jongpi kila banlong kham khrau bonsha ban ya ka jing start jingtho lanikum hakini ki sngi kila banlong ki jingtho ba ya siryim ki jingmut u Gandhi banlong ka ba don bor bha bon tli ki program ki jingya kop ki jingpen inam latmu ban penlong haki sngi ban wan haka ba ya dei bat kani ngakwa ban ya samat pi kawai ka badon kambha kadon kawai ka jaka pen inam ba pau bha balatip kum ka Venice Biennale haka ba ki riu don sap na keleng ka perthei ki ya lumlang bad haka ni ka sien ba menta haka jaka na ka benta kari India ha Venice Biennale ki don ki jingpen I ba kerpang bha ba ya dei bat ka jingken mau I yo Gandhi la penlong hangne kaken hun hari pura panel kalong ka ba itannat bha phila bankan mau bala penlong ka jingelang ka Congress ha Haripura Gujarat ha ka ba Subhash Chandra Bose ula Shahjit kumu president bat bala bu jingkan mau ha ka thum kini ki jingpen inam lengba ki jingpen wandur lapen ishai yaki menshua u Gandhi haba ula khot sngob ha yo principal ha ka tu ka por jong ka Shanti Niketan Kala Bhavan u Nanlal Bose Hakasnem 6000 khandai spa life nyo bat life upra
shua ka jingalang ka kongres ha haripura. Ugandhi ukwa ban penpau lengba ka jingalang ya ka rukom im ki brio hari India lengba ki kam jong u. Uni udi uju unan lal bos ubaya ki kam jong u la itu da keriti sensyar kari. Bat ubala ai jing pen itu batamai ru yaka. Bat lengba ki kam jong u la penlong uba im jiunom ringkat keriti sensyar kari. Unan lal bos ulalit jingo eka shnong hakitain haripura. Bat ulashna ha usyiap yaka dur ka jing im ki brio hakinong kendong. Kini ke jing shna penwan dur laya keren baha ha Venice. Sashi sien pat ngakit bok baha kani ka lingku snem kha ba shispa sanpo Ugandhi ngakmi lenti na baro kinong shnong kari. Ngidei banyai persyang borobor ban le na ka benta kari ka imlang ga saalang na ka benta kiwei. Kani kan de ga jing ai buram bahok bat bashisha yau bapuji. Kikuan kari bharti, pindangkan mau, bahaki katu kan isnem, ngila penlong ya ka swachata hi seva, ka jingalap lek kuy habaro ka wei kari, na ka benta baro shitayo, shuaban poy ka arterik urisau. Hakani ka sin ka bamenta, kani ka jingalap kan sedang nadu ka khatway tarik unailur, bat ngin yami na laki ying kisem, jongi ban ai buram ya Mahatma Gandhi, leng baki kam ki jongi. Lakalong haki ying ki sem jongi, ki lenti ki singkin, lani ki nala, ki school, ki college, bat baro ki jaka pait ba. An penlong ka jingalap ka ba hedu syapang ka jingle kuy. Hakani ka sin ba menta an kamya perkhat bha, ya ki plastik. Haka khat santarik unailar ngala kren na ka Redford, baka jingalap lek kuy da ki shispa laipo klur kinong shnong kari, rengkat bat ka mensim, ka bor bat ka jinglait na ka jinglet bar pathar. Kumjuru ngidan kam manwanra ka jingkut ka jingpendon kam ki plastik shisendon. Kalau don ka mensim na baro ki badon ha ka imlang salang ban poy syakani ka thong. Bun na ki para jonga kentai bat shinrang kila bu ki jingtho ha ki dukan jongki ban kerpat ki nong thiet nong tada ban wanra ela ki jongki pla habalik siu lek tada. Kani omtang baka yarap tingkai ke pisa Henry kan yarap ban yada ka maryang. Haka artarik urisau habang yen rakhi ka lingku sngi kha ba shispa sanpho Mahatma Gandhi nginam ai buram yau bapu tangda ka jinglet bar pathar hapo kari Henry ban sengru ka nongrim ka jingyaki pat ba persha ya ka jing pendon kam plastik ha baro ka wei kari. Ngakentu ya baro ki imlang salang ki shnong ki thau ki nongba bat ki nongsong shnong haki ban penlong ka jingrakhi ka sngi kha Gandhi kom ka jingrakhi ka jinglet lut na ka jing pendon kam plastik hari India. Tungin rakhi ka arterik urisau kum ka sngi bakerpang. Ai bakani ka sngi kha bashispa sanpo Gandhi kan long ka sngi le niam bakerpang ka jing shakri ne jing troikam shramdan. Ngakentu ya baro ki municipalities, ki bor district, ki bor shnong, ki seng sorkar bat bomdai sorkar hapo kari, bat baro ki nong shnong kari, bandon ya ka jing penbait babiang, na ka benta ban lum bat penlang ya ki jabo plastik. Ngaken turu ikitnat sengkam lajong ban mi syakmat ringkat ki jing penbait babiang ya ki nyut plastik bala penlang ba anla pat ban penbha ya ki lane ban penkela syaka umpniang. Kumta shua ka Diwali ngidan kam ban shim bat ban raikut ban pendep iki kam ban penkuit ya ki jabo na ki plastik. Pimdan kam ban pet shani shatai ban yo mensim pila ban long ki ba kham khrau ban ai mensim ban yau Gandhi. Ki paranong shnong kari kad khot na ka tin Sanskrit kalong ka jing hikai ka bastat tam ngila ban yo ka ka bangi kwa ha ka jing im naka. Hakini kisngi ka jing don jong ki baya dei bat nga kala hier shibun naka ba menshua. Menta nga kwa ban kta ka wei ka benta ba don kambha naka Sanskrit ka bala tho da ki spa snem menshua. Henry ka ba don kam hadu kini kisngi. Kata kalong Prithviyan Trini Ratnani Jalamanan Subhashitam Mudhaik Pashanakhan Deshu Ratna Sangya Pradayate. Kabamot ka ukau bat kidkhot ka ktin kilong lightly ki mau kordor ka perthei. Ki babie ki ong mau kordor ya umau. Kabam kadei ka bala pendan kambha hakariti ka culture jongi. Ngilala ru ban penkela ya ka jingtip syapang ka bam syaka jing start science. Ki bam batei kilong ki badon kam yangi baro
khamtam ye ki kentei ba ki khulung badangkha na ba ki long ki rishot ka lawe ka imlang salang jongi hapo ka nutrition campaign ka jingbam ye ki bam bate ka longkum ka jing khi pat ba hakari baro ka we lengba ki jing hikai ka jing start science ki briu ki layale persha ye ka jing duna ka bam bate da ki rukom batmai ka jing mut jonga ka lapoi shaka jing khi pat ba bala tip kum a handful of grains hanashik hakani ka jing khi pat ba ki nong tre aganwadi ki lum shikham ukau na ki briu hakapor rep Yau ni ukau la pandan kam banshna jingbam makluit na ka benta ki klung bat ki long kemi. Hakani ka rukom ki briu ki banok senyang ki kelalong ki nong yarap bat ki nong tre ka imlang saalang. Hadin kani ki IT yala dia syakani ka thong ban kelalong pat ki shipai hakani ka jingki bakrau. Haman ki benta kari India ngila juyok sngau syapang ka lekniam da ukau haki yeng ki sem jongi. Yakani ka lekniam laju sedang men baki klung kila sedang ban bami ki jingbam ba hakasin ban ningkong. Ki jingbam ba om ki jingbam Hakasnem arhajar ka jela Gujarat kala perkhat ban ai bam ye ki khna haka jingra khi ye ka anna prasan ritual khnang ba ki briu kin tip ye kene kani ka jing sedang ga bakrau anla ban sedang ru hakeleng ki jaka ki briu ki jupen long jingyalang ban hikai bam ye ki jingbam kum ki shana budam haki babun ki jela Habadon ka jingra khi sngi kha ki ying ki sem jongki lane kino ki sngi kerpang ki khot ki long ying ki julet shaki aganwadi rengkat ki jingbam babang bathiang bat batei kumju shaki school bat kita ki khot ka long ying ki ju ai daladi ye ki jingbam shaki khna paralok ki don shibun ki ki barit ki bala ban penlong ye kari jongi banla ban yele persha ye ka jingduna jingbam batei Mentana ka daw ka jingduna ka jingtip baro ki long ying bat ki weide ki yo e ka jing shakta ha ka jingduna bam batei Baro uwei ubanai nailur kani ka jingalap nutrition campaign anrakhe ha baro ka wegeri phidei bania snok tilang ban wat jingtip bat yarap bat ban pendap e ki jingtip bat thamai shaka lada ka senyang jong phi kala ban wanra wat tangkat tu kat ni shabar na ka jing shakta ka jingduna ka bam batei kamut bangilala ban wanra e karihi baro ka wei naka Hello sir ka kerting jonga ka dei I srishti vidya bat nga puli ha ka snem ka baar menta sir nga yo I ya kani ka program jongphi ha ka khatar tarik unai lar bat ringkat bat ube grills sir nga internet shisha ya kani ka program ningkong nga sngo tanat ban yo sngo ba katnu pidon jing iet ya ka maryang baro ka wei kimrat kimreng ki saudong saukun jongka sir nga internet ya phi ha kani ka wei pat ka benta ba phila penpau nga kwa bantip ya ka jingya shem jongphi ha ka tu ka program bat ngan pendap sa ka wei bat kata ka long da ka ba pet ya ka jingkot jingkhia jongphi ki samla kumangi kila yo mensim shikat dei Shri ji khublei ba phila telefon kumaphi ikeke pandeji na sona ha haryana bari ashwarya sharma na surat bon ki briu ki kwa ban tip shaphang ka program Man vs Wild kabala pen I ha ka Discovery Channel hakane ka scene ba menta kat bangarang perkhat shaphang ka man ki bat ngala tikna bha ba bon ki jingkli kin mi shaphang gani kat shabangalet ki ba bon ki lakli yang shaphang ka program Man vs Wild ngala don ka jingya dei bat ki samla hakeleng ka perthei Henry ngam shempoi perkhat banganla bandon jaka haka do nut ki samla hadu katni ngam shempoi perkhat ru ye ki jing perkhat ba bun rukom ki samla halakari ngam shemla poi perkhat banganla ban kta e ka do nut ki samla ru hakeleng ka perthei bat ka ei ka bajia dang haka tayo baladep ngala let sebutan ngala yo I bakat pangayu akalat ban let khmi jaka kum umentri rang ba du namar ka jingrakhi ka International Yoga Day ka julong bangahap ban jubab ik jingkli bayadei bat ka yoga la kumno san hadu nyo minute duna bha na kinong yalam bapau kiri ki banom krene shaphang ka yoga bat nga Henry hakini kisngi ngalayo da ka weipat ka jingeshem kat ki bangaya shem ye kendu ngi kren bet tang shaphang ka maryang bat kimrat klau ngasngo phla ban tip ye ka jing sngo iet ki briu ye ki khla ki sing bat ki wei de ki jing thau ka channel Discovery kala thmu ban pen I haki shispa an rupusan teli kiri haki jaj tien bapher ka maryang ka jingklut ka perthei ka jingkala ka maryang kilong ki jing ki ba pen shayong kli ye ka perthei haki ni kisngi
kalalong ka jinget jonga baleng ba ka ni ka Discovery Channel kan yarap shibun ban penpau sya ka perthei ye ka jinglong kari India bat ye ka jing sumare ka Maryang bat ka jingyai lenti ha ka jingle niam menta ki briu ki kwa ban tip bat yu sngo ki ei ki basngo tenat bun ki bakli yanga kumno ngala ban ye kren bat u burgril ha ka tin Hindi hato ula ban sngo thu mo ye ka tin Hindi ngakwa ban ye thu ye pi ye ka ni ka jing shisha toy kam dei bandalong kumta na banga tip babun ki tip ye ka jing start ka jup ki kor ki bor menta Henry ngene tu epi baki don ki kor babu hakish kor bat kanu ka banga kren hakaktin Hindi un yo sngopat balapen kela syakaktin pareng hadin bapila yo i kene ka program bun ki briu ki kren ye khana syapang ka Jim Corbett National Park pidei banlet syaki jaka ka Maryang ba itnat bat ki jaka kimrat klau ngaladap ong bat ngan ong biang let syaki than syatei lammi ngi kari Shisin haka jing im jong pi ka Maryang ka ba itnat shisha ka jingmut jing perkhat jong pi kan pro haka khat santrik unailar ngala kentu ye pi na Redford ban let la kumnu she khat santli ki jaka kari India hapo ki laisnem na ka benta ka jingroi ba shispa persen katnat kam jungok kai perthei kari yalam mi ki bahai ngasem jong pi ban pej bat puli ka jingdon bun ki ba phla hakari kan penlong ye pi bandap kumbasha hikai bat penyari ke jing tip jong pi bat nget yenga kidon ki jaka hapo lakari hakaba phin wan pai ringkat ka bor bathamai ka mensim yele ka bathamai bat ka jing ai mensim ru de le se ma phi bat ki bahai ngasem jong pi kin yai kwa bandang yai le shakita ki jaka ki paranong shnong kari ka jing sngo bat jing thrang ban yadai ka Maryang hakari kalong ka bala shong ten rai hau banai bala dep ngalayo ban pelai ya ka jing shim jing kenya ka jing don ki khla hakari pitep ki don kat noteli ki khla ha India ka jing don ki khla hari India kalong 8,000 khandai spa hanru phnyo teli khndiat snem menshwa ngim don wat marshiteng ya ka niru ka Tiger Summit ka bala long house nem 8,000 shipo ha St Petersburg Russia hakani ka summit la shim ya ka rai ban penpau ya ka jing sngokia ka jing hiar ki jing don ki khla ha ka perthei baro ka we bat la ya rai ban penkiu arsha ega jingdon ki khla ha ka perthei baro ka we hapo ka snem 8,000 arpuar Henry hakani kari India bathmai jongi ngilala ban poi shaka thong dangshen hi ngilatam arsha ega jingdon ki khla hakari house nem 8,000 khat khandai hi amtang ki khla ke bala kiwa ka jingdon Henry la penhe ru ya ki jaka bala bu kerpang bat ki khlau na ka benta ki mrat lanang penhe menbangala pelat ya ke jingdon ki khla ngakan mau ya using haka khlau hagir ka ba ha Gujarat menbangadang long menteri rang ba ka Gujarat ka jaka shong ki sing hagir kala duna bha ngilashim bun teli kilat kilenti ka wei hadin ka wei hakasnem arajar hnyo larai ban bu nong apno da ki kintei la penbiang ya ki jingdon kam ban kentiu ki kam jungo kai perthei kat bang ngidang ye kren syapang ka Maryang bat kimrat klau ngia kren tang ban penne Henry menta ngin ha ban yaj palat na kani ka phang bat ngin ye kren saya ka jing sngolem ka jing in ka ktien bakhu jongiru kala hikai halor kani na kispa snem menshua kumni nirvayano badhait vyagro niryagram chidait vanam tasmat vyagro vanam raksat vanam vyagram na palayat kata ka bamut lara amdon ki khlau kimban se ban wan shaki jaka shong ki briu bat ki sha penyam balada amdon ki khla ha ki khlau ki briu kin ot e ki khlau bat penjot eka kumta ki khla ki yadai ki khlau om da kumwei pan kumno ki long shwa jongi ki la hikai ke ni kumta om dei tang bangin yadai ki khlau ki sentiu ki skut Henry ban penlong yaki bakin he kinsan kumbaka dei yaki ban long ki parari be it jonga ka khatwei tarik unailur 6,000 praspa khandai phulai manu ki bala ban klet ye ka jingkren ban sa kan mau uswami Vivekananda uni ulingdo samla kari India ula pen khnyu e ka longbriu manbriu ha ka perthei bat wan phai pat ban em kum ubriu bashai hari India ka perthei ka pet shakari India kum kamrau ha ki babun kiliang ka perthei kam bansi ban pen kala ye ka ni ka jingyo i ye ke India na ki jingkren uriu krau kum uswami Vivekananda ha ka khatwei tarik unailur
shihajar praspa khandai pulai ale ngin persyang ban im hakarukom kumba uswami Vivekananda ula im badyoi ngidon hapo haladi ngin sedang daka jingej kabaskem ki parari ba iej baro ngiken mau ya ka arp khandai tarik unailar laraki ya ka hakum ka National Sports Day hakani gasngi ngin sa sedang shen ya ka Fit India Movement habaro kawai kari pide ban penlong yaladi ki ba syait ki ba klan kari ka don kam ban long ka ba klan kani ka long ka jingalap ka ba sngo tenat bah ya baro ki khna ki bala he lasan ki kintei bat kan long ka ba kham sngo tenat bah na ka benta jon ki Henry mentang ya thu epi ya ka jingtmu ka ba shisha ap ya ka arp khandai tarik unailar ngan sa ya thu lut epi baro ki ba don kam bat ngan ompelait iweiru ban ya don lang hakani na ba ngakwa ba pinlong ki ba syait ki ba klan ngakwa ban ya thu epi ba khnang ban kenjo syakathong ka don kam yangi ban don ya kata ka thong kum kari bangin mi kawei ban poi syata ki parari bi iej ngan ap epi ka arp khandai tarik unailar haka Fit India hau benai nailur na ka benta ka jingelap nutrition campaign kerpang na ka benta ka swachhata abhiyan nadu ka khatwei tarik unailur hadu ka ar tarik urisau ban rat dingkhong ya ki plastik ban poi shikani ka thong ka don kam bangin trei borba rengkat lang na ki dong kilat ba pher bat ngatip ba kini ki jingelap kin pau bha ling ba ki social media ale ngines dang da ka mensim ba thamai da ka jing ang nut bat bor ba thamai ki parari ba iej tang da kini haka man ki bat menta ngin saya syempat ngan yai ap ki kintin jongphi ki jing ai jingmut jongphi ale ngines nok ti lang ban pen urlong ya ka jing pho sniu kinong yale lait lut kari bat u gandhi ka jing suk ba shapo swan sukhe ka sedang da ka jing pen pau ya ka jing kemen na shapo ban shakri khublei shibun